Kubor Kabatisi TV. Lawan Rasyapi da ka umsingam beats aqua na molai moro hakajingdap sansnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan Swap Ho Shillong. One bantiet ya kakali Datsun Ready Go batamai kabas bat bidor. Menteri Jongkatanat Kampok Yeng ubak lakmen rembui ula kentaj baki don kisamla kibalait penyaso bat keseng kieng atiar New Trap National Liberation Council kumbala kam dagani keseng hagajing pelat yau kurwo dangshen. Hagajing ekran bat kilat patai kubor ubak lakmen rembui ula ongru ba umla setiaban priang ya gajing keno jong keseng HNLC bagi pulit gidon keti ban pendik harukom ya gibahi yang hasem jong kidkot keseng. Henry ula ong pat baga kamram jong ki pulit kalong ban tokit ya gajing sisya ban lap la ki basya keno gidei ne em ki badon kti haki kam ki balong bean ngam don ka report kapangan ba ngin lap ba ki don ki samla jong ki ban dei join bat kanok nok underground outfit kum bakalong menta Taha ka statement ka bayan day bat ka jing kata ka jing keno ba ki pulit ki haras dan ki le kumno ya kita ki breu ki balawan seranda te kadai ka kamram jong ki pulit ban investigate ya ki no ki case ki ba day ban investigate Namar ba shubu yodon kano ka jing lap jang ki pulit lane ka jing keno nang no ki breu ba une ne kane kadon kti hakino keno ki kam ke long persya ya ka ai te kamu kade ka duty jong ki pulit ban tokit ya kata tengah kaliang ka jong nga ngam kata ka jing ong baki pulit ki haras ya kata ladakim le hi ya kata ngam la ban priang hanrei yodon kinong no jakes ki ba kumtu kumne ka ba ki pulis ki suspect na kanu no kada te kada ti jang ki pulis ba kin tokit ya uno no undei tang ya utau serendar de ya uno snong jang jelar haba kadang ka suspect ki ba udon indulge ya hinu no criminal activities lane kadang kanu no breu ba harap ya o lane ya ka kamu kada ka duty jang ka investigate para breu ulong entitled ya ka jenis nga jung ta kom kinong kom ki nong mi khmat pai ba ru ngi dan karul ka ka ba best ka bangin le ya ka ta ba byang tam hakar kum ka jenis nga ka jong ni nak ta ka jimbiang jong upai ba si ka ban organization ya ka lang ba ka recommend jong ka state government baka ki security agency kila pengat bakala kila penhab ya ka kum ka ban organization balaban da ka security te kanu ka step ka bagin le ni hab hiban shim ya ka consultation bat ka security nang ba ka no ka bagin le ka sustainable bat ka balong ka bala ban implement ni kata kenhun ya kren ladaban mantra iko jing sok hal yang ngasimet uno ba sngeu ba kadon kalat ba banra ya kata hangai shimet ngasnge ungdan handai ban ong ban lepat tang ba pen headline ba kunto kumne te bangin yo ya kata ka bangila le ya kata te ya kata tangam subscribe ya kata handai nga pinga i menswa lang ba kini ki kanhuniam lang ba ki kini ki NGO lang ba kini ki organization kidan ki balasim ya kasinjam bangila iba shibun ki jingjop jong ka jinyak hun bat kile no kade ka jingtre lang jong upat ba baro ya kata kalanti kam khang Ndre ultimately pagka state government pagka central government kinshim ba kano kade ka ba best na kamanta bangin yo ya kata ka kajing suk comment Henry kade duty jongi kum ki kum ka sarkar kade duty jong kinong snong baro kade duty jong ki baro bangin ya trelang khnang ba kano kajing ngin la banso ba nga kermen scam ba
ka kane ka jingthmu na ka bantaban penthut ya ka song sai na da ka jing trelang pai ba kanum la ban khi im biang hakane ka state ka jangi tamba ka de ka duty jong ka sarkar ba kan pe ngor bat ngiru la dadon kono ka jing bakla na ka ka sarkar ka bagi de ban shim ya ka lenti jam nang ba kinum nak samla jing kinum ngat ha kum kata ka baki alej la ka don te ngin pet ba kanum jam kata ngam yo I ba kan don kano ka do ka jing kulma da ka jimban dawa da ka jimi jong ka nek issue Henry ka banga teng kalong tang ka ni ba ya kiriu sim ka bo kiriu sim ka bo ki la bandon tamba ki nong song snong jong ka state ka jong ni ki long very vigilant dengan forsi ba kandon kum kata tangi na kandang ka home police department ro ngi persyang ban page ban ni yai page kanang ba kino kijing kijing kino manra na kamta ka state ka jong ni tong sign ka de ka berengkam tam na kabenta ka Jingroy jong ka state na banta ka jingkiw jong ka state but hangahi ka amla banjob ya kano kono ka jing da ka ba king atia ngilape kadai tang na menta ba wat ya kaliti ka jing so te hakade kaliang ka home political department kapek kumno bakan le bat ki egi sinjam ki baki de banle tangi na kaliang ka home police ngi dokumen la jia ba ka wan kano ka jingshim na ka sarkar India bat ka state government ba ngin la ban na wanra ya ka shomshok sign bat kini ki underground of fitro kalong kinum dan hapo state ka jong kidon ki jai case dan rei kum bakalong hi police department jangi kape kidon ki jai case ngamla ban ong baro kidon ki case ki ba la don ki case pat ki ba mla den tak daw ban jubat ya phi kat no teli kumno kat no ngot ya kata ngamla ban jubat mta ain kadot but ni nakaliang jongna hi kum bape ya katnat pulit ngalong lara kadon kajing sok kan udur na pediam ngar bangala sok breikan ne hi kade ba sim bat ka home political bar kuma omne ba kade ka government of India ro kan mar ba kade la ban ya ka kum ka we ka anti national element te kamut ngap sim ya kajing ya keren lam yang jongka police department ngilong very vigilant ngi IP but ngi nakawe ka por ya kino hikam kiba lam ong kibalong BI te den takadaw ngi kade ka continuous process kam de ka knee jerk reaction ba ngin tokit de kade continuous process ba ngin pe ba kanam long ta tengahi ka jing apil jonga ya ki kena samla jongi but ya ki brio baro ba ladon kano ka jing te lada kano ka thanat kale kide pen report show SP ba kidon kum kita ki kenang ba ka ladon kan jing le baklaro kenang ba USP unla bantip ban simkhia ladam de naktaru DIG Eastern Range la ne Western Range la po karo kinla ban simnya ka ban pe khnang ba ladon kinong di baklar ban nom chia kat ko majik tip changa kalong ba kam dan nang rim Henry ka de kata ring kalong ba marka police department de su komen shwa bangin shula ban su kem kat iwa pharep kada Henry ngi habi ban question ngi habi ban tokit khem tokit kumno min lab ka shisha te ban ong ba da ka ba ki tokit ki pulit kade ka ba ki leben rata tengam atharai kam de ka kanum long kum ta